Ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM, Eastern West Khasi Hills District, hapoh ka jingïalam u President ka seng u Bah Arthurson Tathiang, hynne ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew, ka la ïoh ban pynkha bad ban pynskhem ïa ki nongkitkam kiba thymmai jong ka seng HANM Nongthliew Circle, ha ka jingïalang kaba la pynlong hapoh ka skul Nongthliew Higher Secondary School. Ha kane ka sngi la wan ban pyntian smai bad pynskhem ïa kine ki nongkitkam kiba thymmai jong ka Nongthliew Circle da u President Rangbah jong ka HANM Seng Kmie, u Bah Lamphrang Kharbani, ha ryngkat ka jingïadon lang u Sordar ka shnong Nongthliew, u Vice President ka seng, ki nongkitkam bad kiwei kiwei kiba la shah khot sngewbha. Nalor ka jingpynskhem ha ki nongkitkam ka HANM Eastern West, ka la ïoh ruh ban pyllait paidbah ïa ka ambulance kaba la noh synñiang lyngba ki para dkhot jong ka seng, kum shi bynta ban kner ïa ki lad jingïarap na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Nongthliew. Ngin ïa shakhmat ïa kane ka program, to ngin ïa jaibynriew, ngin ïa rwai ïa ka jingrwai ka Ri Khasi, Ri Khasi shi dkhot kharas. Bad hadien ïa kata ka jingrwai, nga kyrpad ïa i Bah Venus Rangsan, iba dei i publicity secretary jong ka. Mynta kane ka sngi 17 tarik bnai Jylliew 2023, nga pyllait paidbah ïa kane ka ambulance jong ka HANM jong ka Eastern West Khasi Hills District. Naduh kane ka sngi pat ïa ngi kum ki nongshong shnong jong ka district baroh kawei ba la ngi donkam ha kano kano ka por ngin lah ban phone ïa kine ki number kiba ngi la thoh hangne. Kum ka dak ka jingpule ïa kane ka ambulance ngin khap ïa une u ribbon. Kum ka dak jong ka jingsngewnguh ïa ka district hi baroh kawei. Ïa la ka jaitbynriew khlem da kynran dien lyngba ka seng HANM. Bad ngi la smai lut naduh mynta ka sngi da ka jingshlur, ka jingshemphang bad ka mynsiem ïeit hok ïa la ka ri, khnang ba ngin lah ban loit noh ïa kine ki soh ki dot kiba teh lakhum ïa ka ri kaba ïeit eh jong ngi. Ai ba U Blei Trai Kynrad Kynrad un don ryngkat bad sumar ïa ngi ha ki por baroh. Kumta ngin long ki atiar kiba khlaiñ bad ki paidbah ba skhem jong ka jaitbynriew na ka bynta ban ïada ïa u pud u sam, ka riti dustur bad ïa ka identity jong ka jaitbynriew. Bad khublei shibun. Ngim pat don ïa u pud u sam. Ngim pat don ïa u pud u sam. Bok paka. Ka jaitbynriew jong ngi na ka pdeng jong jingïaleh la kat ka rta 51 ki snem. Dei lyngba kine ki daw ba ka pynlong ïa ki khun samla jong ka jaitbynriew na kylleng sawdong jong ki district bad ki shnong jong ka Ri Khasi Jaiñtia ban thaw ïa ka seng shnong. Bad la nang bakla ba pynlong ïa ka sorkar Meghalaya ban khie khot. Ka pynlong ïa ka President ban hiar sha kular, ka pynlong ïa u Chief Minister ba kongsan ban hiar sha kular. Dei lyngba ka seng HANM ba ong nang bakla u snem 2009. Ngi pynlong ïa ka sit demonstration hapoh Additional Secretariat. Ryngkat ki lama, ryngkat ki placard, ba nga kynmaw ne district ki wan sbos, ba nang bakla. Ngi ong lada phim pynbeit ïa u sam, ngin ym ïeng shuh ne ka shong. Namar ngi ju kren barabor ym tang ha khmat jong ka sorkar. Ngi ju pyrta barabor sha ka ri bad ka jaitbynriew ba kam don jingmut ba ngin ïakren ïa ka bai ka par la ïa khyndew shap la ruh. Hei ngi bai ka par. Hei ngi shna surok. Hei ngi shna skul. Hei ngi shna kpa. Ba ka saiñ pyrkhat jong ka HANM ka buh ba ka khyndew ka dei ka ri. Ka mut ba ngi duh noh ïa ka khyndew, ngi duh ïa ka ri. Dei namar kata ka daw ka mat kaba kham eh ha ka HANM ka long ka khyndew shap bad u sam. Ka ILP wan hadien, ka job reservation wan hadien, bad ka ïoh kam ka ïoh jam wan hadien. Namar ngi sngewthuh ba kane ka mat kaba kongsan eh ha ngi. jaitbynriew kaba khih kaba ksar, ka jaitbynriew kaba mih shakhmat, ka dei ka jaitbynriew ban don ïa ka jingkyrmen. Namar kata ka daw nga kyntu ïa kine ki nongïalam jong ka HANM kaba phi long sha ka seng, te phi sngewthuh ïa ka seng pyrkhat jong ka seng. Bad nga thong ruh ha ka constitution ba ka HANM, ki samla jong ka HANM, haba ki trei rung ruh kam, ki dei ban trei ryngkat ryngkat bad ki sor shnong. Ki dei ban trei ryngkat ryngkat bad ki seng longkmie. Ki dei ban trei ryngkat ryngkat bad ki syiem ki hima na bynta ki daw ba ka HANM kam kwah ban ïohsngew ne ban ïohi ba ki dkhot HANM ki long ki nongpynthut ïa ka shongsuk shongsang, ki long ki nongpynbeit ïa ka shnong ka thaw, bad ki long ki nongpynbiang ïa ka imlang sahlang. Ngim kwah ba ki dkhot jong ka HANM tang ba dei HANM ban ïaid pynheh shadem ha surok, ban ïaid pynheh shadem ha shnong ka thaw. Ka HANM ka nongpdiang bad ka HANM ka nongïalap ïa kum kita ki dkhot kiban don ha ka shakri jong ka HANM. Nga ïathuh ïa phi ïa ka HANM ym dei tang ka Government of Meghalaya ba tieng bad burom. Hynrei ba ka Government of India ruh ka tip bha kaei ka HANM. Dang ïa ki snem ban dep arsien la mihkhmat ka HANM hapoh Delhi ban ïakynduh ïa ki officer jong ka Home Ministry, Government of India, ban ïakynduh ïa u Amit Shah, ban ïatir, ban ïatai, ban ïasnoh shaphang ki aiñ kiba khlaiñ ïa ka ri ka jong ngi. Haba dei ka bill CAA bad ka ILP, na ka liang HANM ngi la mihkhmat ban leit sha Delhi na ka bynta ban ïakren ïa kine ki mat jubab jong ka jaitbynriew. Namar kata ka daw nga kyntu ïa ki nongïalam HANM, khamtam ïa ka sector thymmai. Phim dei ban sngewsarong, phim dei ban sngewbaheh. Shim ïa kaei ba u Sordar u ai jingmut, ym dei ba dei ban long ka mynsiem jong u Sordar. Namar ba ngi ïakhun ïa kino kino ki daw ba, ngi ïakhun ïa kino kino ki mat ki jubab jong u Sordar, ngim poi sha kata. Wat shim ba ong ba, oh, ba ka HANM ka seng kaba sorkar jong ka seng, ka sorkar jong ka burom. Wat ym shim ïa kata. Hynrei ngin pynleit jingmut ba kumno ban ïada ïa la ka jong ka jaitbynriew, kumno ban protect ïa ka bynta ba shuwa, kumno ban ïada ïa ka shnong ka thaw na ka jingsniew, na ka jingsneh bad na ka jingeh kaba ka jaitbynriew ka mad ha kine ki 50 snem. Bad kawei shuwa ban shong ba ong kum ki nongïalam, haba ngi long ki nongïalam ngi dei ban sngewthuh ïa ka dor jong ki nongïalam. Ngi dei ban sngewthuh ïa ka dor jong ka jaitbynriew, ngi dei ban sngewthuh ïa ka dor jong ka seng. Namar ngi bakla ka long ba ngi la pynjah burom ym tang ïa ka seng kaba ngi don, hynrei khamtam ïa ka shnong ka thaw bad khamtam ïa ka jaitbynriew. Kum ki nongïalam ngi dei ban don ha ka saiñ pyrkhat ba haba ngi long nongïalam ngi dei ban don shibun kiei kiei. Kawei ka long ngi dei ban don ka jingsngewrit kumba ong sha shnong. Kaba ar ngi dei ban don ka jingkitkhlieh. Bad kaba lai ngi dei ban don ka jingkitkhlieh. Kum ki nongïalam. Namar ba ngim don ka jingkitkhlieh kum ki nongïalam, shaei ka lawei jong ka jaitbynriew, shaei ka lawei jong ka shnong? Lada ngim don ka jingmynsiem isynei ïa ka imlang sahlang, ïa ki longïing longsem kiba duk kiba jynjar, kata ka long beit ïa ngi ba ngin ong ngi dei ki nongïalam. Te namar kata, kum ki nongïalam jong ka seng, haba phi la long nongïalam haduh mynta ka sngi, baroh ki paidbah ki dei ki sa peit bad phai khmat sha phi kum ki nongïalam. Te lada ngi long ki nongïalam, lada ngim sngewthuh ïa ka dor ban long nongïalam, nga sngew ban ong ba ka long ka jingdon ym tang ïa phi nongïalam, hynrei khamtam eh ïa ka jaitbynriew, ïa ka shnong ka thaw bad ïa ka imlang sahlang. Kita ki dei ki sienjam kaba kum ki nongïalam, kita ki saiñ pyrkhat kaba ki hap ban rung ha ki tip jari jong ki nongïalam. Ka jingshemphang, ka jingshlur ïa ki jingshisha, ka jingsynei ïa ki longïing ki dohsuk bad ka jingsngewrit kim dei ban jah na uwei pa uwei u nongïalam. Te haba ïadei bad kane ka ambulance, na ka liang jong ka seng ngi ka don ka jingsngewkmen. Namar ka shisha kane ka HAM Eastern West Khasi Hills District. La pyndonkam doh long smat ïa ka, la ïa mat la shisnem ka kata ba. Te hynrei ngi sngewthuh ba kiba bun hi ki paidbah nongshong hangne hapoh district, kumba ngi la ïa ken, ki wan ki longïing longsem, ki wan ki longïing longsem ka jingta, kumba ong Chief Guest mynne ba la long bun. Teng ka jia teng kawei ka spa hap ban duk ka jingim ka daw ba ym don ka liang ym don. Te lyngba jong kane ngi la pyrkhat ba u President District ba la kumno ngi hap buh noh kawei ka kit nongpam. Kum shi bynta ban ïarap ym tang ïa ki longïing ba wan na ki longïing ba duk ba jynjar, hynrei kum shi bynta ban ïarap ïa ki shnong thaw, ban ïarap ïa ki shnong thaw. Namar khamtam eh ha ka miet, khamtam eh ha ki por ba ka don ka jingïakhih ne ki curfew ne kino kino ki jingïakhih kumba ka jia ki snem ba dep, don ne ka corona mo. Kum shah shuh ïa ka jingdon ka ambulance kan long ka jingkyrkhu ïa ki paidbah nongshong.